khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ha kawei ka jingjia mynta ka step, uwei u heprit ba dang 9 snem ka rta u la duh noh ïa la ka jingim na ka jingngam jyllop ha ka shiliang jong ka wah Umtrew ha ka shnong Amtola jong ka thaiñ Byrnihat, kaba dang dei ki bynta jong ka jylla Assam. Katkum ka jingtip kaba la ïoh lum, la ïathuh ba kane ka la jia ha ka por 10 baje mynstep, katba une u khynnah ïa uba la tip kyrteng kum u Asabul Ali lem bad ki hynmen kynthei bad ki paralok ki dang ïalehkai harud katei ka wah ban lait na ka jingshit kyrang jong ka sngi. Hynrei utei u heprit u la kum syntuid bad hap shapoh katei ka wah kat haduh ba um da duh syndon ïa la ka jingim. Na ka liang ki hynmen kynthei lem bad ki paralok utei u heprit, marmar ki la leit mareh ban ïathuh ïa ki bahaïing halor katei ka jingjia, kiba la pyntip pat sha ki bor pulit ka Byrnihat Police, kiba la leit mareh bran bran sha katei ka jaka ban pyntip ruh sha ki bor pulit ka jylla Assam na ka bynta ban phah ïa ki emergency and rescue team. Ïa ka met jong une u khynnah la ïoh ban sei noh na katei ka wah Umtrew ha ka por 1 baje nohphai sngi da ki briew jong ki emergency and rescue team na ka jylla Assam ha ka jingïadon ryngkat ki pulit na ka thanat Byrnihat.